Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Ka pla kaba heh phi ïohi. Namar mynta ka sngi ngan leit sha kawei ka ïew kaba ju long tang shisien shisnem bad ka neh tang lai sngi. Bad ka dei ruh ka ïew kaba heh tam ha Europe. Phi tip, kane ka dei ka ïew ba die ïa ki tiar rim. Tangba kawei kaba pynlyngngoh ïa nga ka long ba wat lada ka dei tang ka ïew ba die ïa ki tiar rim, ki briew pat na kylleng ka Europe ki wan ban thied ïa kine ki tiar te phi. Nangta de, man u snem ki don kumba 20 ne 30 lak ngut ki briew kiba wan tuid sha kane ka ïew. Ale keiñ bad nga ngin ïa sdang rung nangne. Namar ki bun bha ki jaka ba long kane ka ïew. Phi ïohi ba wat ha surok ruh mynta ka sngi kim shah ïaid kali. To keiñ ngin sdang peit kai ki tiar rim aiu ngi lah ban shem. Ha ka jingshisha baroh phi ngi lah ban shem, wat haduh u pyn ne u prek ba la sarang ruh. Nga itynnad kita ki shuki wat lada ki rim makna ruh. Ki i skhem bad i long vintage bha. Nga kwah thied ha ka jingshisha. Tangba ym don jaka shuh phi ha ïing jong nga. Oh, peit kata ka stul bapher ka saiñdur. Kane ka miej ba oh shrong ruh nga itynnad bha. Ani, ka phylla kata ka almari ïit. Ka dei kaba lai dong, tangba na peit hapoh ïit pat ka long pyllun te phi. Kumno kumta? Peit hangne ha madan ka don ka typewriter kaba la rim bha. Nangta ka suitcase, ka synduk dieng, ka shuki, ka synduk kriah, kumjuh ruh kane ka synduk dieng kaba la rim bha. Tip ki buh aiu mo hangne? Lehse ka kor suh jan phi. Ade kita ki briew ki leh thied almari barim. Hangne ha madan, une pat u jingbuh mombati barim ba ju wah ha sad, snei bapli, um pat don ba wan thied. Ki bun pdeng mo kum kita ki jingbuh mombati ha ka por hyndai. Kine ki shuki hangne ki dei kiba la rim bha. Tangba nga itynnad pat ïa kata ka jingoh shrong, wat ïa ki kjat ruh. Peit seh, wat lada dei tang ki synduk dieng barim makna, ki wan die peit hangne. Ngi lah ruh ban ïohi ïa ki tarajur kiba la rim bha, kumjuh ruh ïa kine ki istri. Ani, ki khia da ki phew kilo. Bad ki dang don pat ki briew kiba ïa thied ïa ki. Tangba ngam tip ha kano ka rukom ki pyndonkam. Peit seh kum kane ka synduk dieng. Mano hi mynta ban thep tiar hangne? Ki itynnad kita ki khiew ba thep jingbam. Kumjuh ruh kita ki dabor tama. Wow, ka jingbun kita ki khiew shet hangne pat. Lada dei ba nga dang mih ïing thymmai te ngan thied ïa baroh kine ki khiew. Namar ba hangne ki die tad dor bha. Peit, long kumba die ïa ka kamra shongkai. Ki don ki shuki, ka miej, wat ka carpet ruh. Kine shuki hangne te ki la rim bha phi. Ki jaiñ sop ruh ki la tyngit. Oh, wei tai ba itynnad. Ki thap i kum ki klat bilor barit. U dei u jingbuh kai phi. Itynnad um dei. Phi ïohi, kane hangne pat ka dei ka jingthiah khyllung kaba la rim bha. Nga te nga itynnad ïa kine ki artylli ki hati. Tangba kin ym rung phi ban thep ha ka pla jong nga. Kane pat ka madan la long kum ka museum. La bun tang da ki painting bad ki frame dur. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha ïing jong nga. Ka itynnad kata ka almari ba bun rong. Tang ba ka dei kaba la rim bha. Ale ale kloi wan peit. Nga tharai phim pat ju ïohi kum ine i TV ba rit bha. I skuin bha ym dei. Nga tieng nga la ïap bieit palat ïa kane ka almari. Ka dieng ruh ba long saw itynnad. Ade ki shuki ba shna da ki dieng tylli. Nga tharai kin ym kdiah shuh lano lano ruh. Nga la ong em ïa phi, ki die wat ïa ki tin jot ruh. Sa shisien i jingthiah khyllung ba la jaboh bha. Phi ïa itynnad kane ka lieng jyrngam ba heh bha. Peit ka jingheh kata ka klat bilor. Nga itynnad baroh artylli kine ki jingbuh kaieit sngi. Hangne ki bun bha ki khiew syntiew bad ki statue porcelain. Mano ba kwah ban thied sei ryndia ba tad bha? Ale, ki bun bha nangne. Peit, peit, ki juti khyllung ba rit da ki snieh. Bad hajan jong ki pat u don u smok hyndai. Kine em ki sharak bad ki lynten, nga la ju pyndonkam ïa ki ha ka por ba dang rit ba ngim pat ïoh lait. Ngam pat ju ïohi phi mynno mynno kum kane ka bike kaba rit bha. Nga i kwah thied pynban te phi, namar ka size ka i biang bha ïa nga. Ha kane ka ïew ngi lah ruh ban shem ïa bun bha ki tiar ba buh kai ha ïing. Ki don ki mombati, ki khiew syntiew, ki ashtray, ki porcelain ba wah ha kynroh bad kumta ter ter. Katba kine pat ki dei ki statue dieng ba wanrah na sha ka ri Africa. Hangne halor miej don ka statue u briew, ka miaw kaba heh ban ïa u ksew. Phim ïa itynnad phi ïa utai u tiew sngi ba heh bha? Ki wah ïa u ha u dieng. Kine hangne ki dei ki tiar barim. Katto katne la shna ïa ki da ka kti. Kum kane ka sim phi ïohi. La shna ïa ka da ki kynja ksai ne kynja phlang. I don i khun sir hajan bad ka khnai kaba heh bha. Oh, peit ki synduk dieng, ki synduk tin ba ju pyndonkam ki khynnah ba sah ha convent. Ki bun mo kita ki clown musician kiba tem sngewbha halor kine ki pliang. Katba kita ki statue ba lieh pat ki ïeng ha synduk. Phi ïohi, wat ïa ki tiar ba la sarang ruh ngi lah ban shem ha kane ka ïew. Phi ïohi, ka sir ba la kdiah ka shkor ruh. Bad mano ba shong aram hangne ha shuki? Sa shisien i kong sir phi. Bad i peit pynlaw ki khmat. Nga te nga ïohi ïa u khiew dud ba la rim bad ba la pait. Ale sha kane ka liang bad nga phi. Ngin ïa peit ïeit ïa kine ki khiew ne ki khra ban buh kai ne ban buh syntiew. Tang ba ki dor te nga tharai kin rem phi. Namar ba ki dei ki porcelain bad ba ki itynnad de. Peit seh ka jingitynnad ki rong. Ki nang bha ban pynkhleh. Ki ïahap bha bad ki i shongkhia de. I nongdie i dang bun kam ka phone te ngan ym pynthut phi ïa i mo. I die ïa kane ka lamp kaba kham i pher ym dei. Ka itynnad hi tang ba ka i khia pat. Ha kum kane ka ïew ngi hap ban shang bha na kawei ka dukan sha kawei pat. Hynrei te ngi lah ban duh ïa kiei kiei kiba itynnad. Ita i pangkha balieh i iskuin bha. Tang ba i rit palat pat. Sa tang ban shu pynbeh ïa ka dur khmat mo. Hangne pat ki die ka aeroplane bad ïa kine ki tin umphniang ba la sarang. Ani, sngewdei ba plie phi kane ka sir. Ki pynlong jingwah kut da ki kjat jong ka pynban. Ym tang katta hynrei ki kyrwait te ki kjat. Wow, ka jingitynnad kita ki synduk dieng. Nga itynnad bha ba ki bun rong kumne. Ale, ngin ïa leit peit bha na jan. Ki biang bha. Ki iskhem de. Phi tip kane ka dei kaei? Ka dei ka kriah ban ri ïa ki sim phi. Itynnad dei tang ban shu buh kai ruh. Ka rong blue bad ba rong lieh. Thap i kum ka ïing syiem pynban. Shane ruh ki bun pleng mo kita ki shang bad ki shuki ba shna da ki thri. Phi tip kine hangne ki dei ki plate ba thoh ïa ki kyrteng jong ki surok. Namar shane em, man ki surok ki don la ki jong ki jong ki kyrteng. Peit i pram iba la rim bha. Tang ba nga tharai ka dang long lada ñiah ïa ka. Hangne ha madan ngi lah ban ïohi ïa shibun kiei kiei, kum ki cycle, ka borti, ka miej, wat ïa kine ki tin jingdih ba la rim bha, ba long kum ki Coca-Cola. Ka biang bha ban thied ïa kata ka statue ksew ban buh pyntieng ïa ki nongtuh ha khmat ïing. Phi itynnad ne em ïa katai ka ball crystal hangtai halor miej? Kitai hangtai pat ki juti cowboy ba lieh bad ba ïong, ki dang ap ïa u cowboy ban wan thied imat. Katba kine pat ki ap ïa nga phi imat. Ki kham long phyllaw ym dei, namar la shna ïa ki tang da ka dieng. Ade, hangne pat ki die ïa ki baje hyndai kiba la rim bha. Tang ba ngam tharai kin dang ïaid. Ngi lah ban shu buh tang kum ki jingbuh kai phi. Peit kum kine ban shu wah kai ha kynroh ïing kin itynnad bha mo. Lada dei ba nga don ïing ba heh ma nga te nga la thied beit. Nga la king ba ïong ka khlieh ha kane ka dukan ba die tang ïa ki baje bad ïa ki alarm. Phi ïohi katne katne. Ngam nang ban jied shuh. Nalor kata ki itynnad lut. Hangne pat ngi lah ban ïohi ïa ka alarm bad ki baje kti ba la rim bha. Ngi lah ruh ban shem ïa shibun ki kamera, ki pla, ki radio, ki speaker. Kumjuh ruh ki pliang sbai ba rim phi ïohi. Wow, kita hangta pat tang ki klat crystal. Ki don bun jait, kiba jrong, kiba lyngkot, kiba heh, kiba rit. Nga itynnad ïa kine ba don kjat ba ïong. Kumjuh ruh ïa kine ba buh fruit salad. Phi ïa itynnad ne em ïa kine ki tiar hangne? Nga te nga la itynnad lut bad nga kwah ban thied baroh. I don ruh ine i lynten iba rit duh. Ani kata ka civet cat. I kumba dei kaba shisha ym dei. Phi ïohi hajan jong ka pat ka don ka sim. Ka machine aïu pat mo kata? Kaba don hajan kane ka baje kaba heh bha. Phi ïa kwah thied cycle? Ale thied nangne ïoh tad. Nga bym pat nang ñiah te ym myntoi ban thied. Ale wan peit hangne hajan. Ki don bun jait kiei re kiei kiba ngim ju pyndonkam shuh mynta. Pat phi tip kita ki dei kiei? Ki dei ki telephone. Kitai hangtai ki khiew ba don hapdeng, ki dei ki pressure cooker. Bad shane ki i kumtai. Ki ïapher ym dei bad ki pressure cooker shato. Nga tharai phin sa ïa ong ïa nga ba nga la bieit mo. Namar nga itynnad palat ïa itai i television ba rit bha. Ngan thied la ka thied phi. Namar ka dei tang 1 euro. Kata ka mut 88 tyngka. Nga thied ïa ka television kaba tad tam ha ka pyrthei. Tang ba ngam tip thikna kan dang long hi tharai. Ani wow ka khia bha de. Kine hangne ha ka synduk ki dei ki pisa nar barim. Ym pyndonkam shuh mynta. Katba kane hangne pat ka dei ka machine ba ngi lah ban ot ïa ki dieng. Une pat u rnong hangne u dei u sing uba dei u jingwah ban wah ha khmat ka jingkhang ban tied ïing. Tok tok. Peit ki nongdie ki kynton shi kynton da kine ki shamoit ki proh ki siang. Kine hangne pat ki dei ki tupia shipai hyndai phi. Bad ki eh bha namar ba la shna ïa ki da ka nar. Ki bun bha kita ki jingtem guitar ba la rim hangne. Ki don kiba pyllun, ki don kiba lynshuiñ. Tip don ne em ka duitara hangne. Nga dei ban da wad bha phi namar ba ki bun jait bha hangne. Khublei khynnah rit. Ngin sa ïakynduh pat la shim snem ha kane ka ïew mo. Phi don u khmut bad ki khmat ba iskuin bha. Ma phi pat nongdie restaurant, don bok mo ba phin lah ban die shibun shibun. Ka telephone barim ngam donkam phi. Kane ba pyntem jingrwai ruh ngam donkam. Kine hangne pat ki dei ki mask ne ki statue ba wanrah na sha ka ri Africa. Kane ka ïew ka pawnam ym tang na ka bynta ka jingdie tiar rim, hynrei na ka bynta kawei ka jingbam ruh kaba ki khot moules-frites. Ki restaurant ki ju ïakop mano ba lah ban die bun ïa kita ki moule. Bad kita ki moule ki dei kine keiñ, kiba dei ki dohkha duriaw kiba nga la dep batai ha kawei na ki video jong nga. Phi ïohi, ki wan bynshet hangne hapdeng hadien ba la dep bam ki briew. Peit peit kum ine i nongtrei restaurant i bynshet ïa kine ki shynrong jong ki moule. Tang ba hangne dang don tang katne. Katba hangne pat ki la jane ryngkat bad ka rynïeng jong nga. Nga tharai ka restaurant jong kine phi kan sa jop. Nga ju ïohsngew keiñ ba na kine ki shynrong jong ki dohkha duriaw ki ju shna ïa ki tiles ne ïa ki khiew syntiew. Te tang katto shaphang kane ka ïew ba leh competition ïa kine ki moule ba die ïa ki tiar rim bad kaba heh tam ha Europe. Te bye bye. Sa ïashong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitir Roots. Bye bye.